nongtrei MeECL hapo kashatri jok coordination committee of register MeECL association and union menta kasi khandre tare ujemang klashim yakara ban sangeh trei nangish khamat hamala ki headquarter haman ka kaleng ke jaka barokaway namar jingbym menti ka sorkar ban siew ka tulop jongki haswa ka spotrek manlau banai katkum ka jingdawa jong ki nongtrei habakran chikin nok thok kubwa nakaliang present jokani kanhun ba arju de khalong ha jingsha nakaliang kanhun kim chukwa ban mi madan nakapor shakpon rei kim ban sia nama ka jingle miti ka sarkar ulong ba ka revenue jong ka MeECL ka kot sha ka propar hadu shi splash folklore malau banai rei labu jiklipat balai ka slam man siu dap ya ka tulap ha ka por ka babyang Ampaw ya ni mo kum ki balarang ba no kani ka dunia lamang ni baru khat nakali ka si karma ko jongi nakapor support kai im kwa bagi ni mi kum ni ma juga ban avoid kani ka bagi ni mi kum ni ka bagi nong trei baru khat ki nar mi andre ka situation ka compel chengi ma bagi ni mi kum ni na marble bagi ya kata ka jingbym chimkhia ka management ma bagi yo bani kran lagi senam mentam le tang mentam sibna arnai ka bagi siti ki babon ki bangla ko halor ka tulap ka jongi teng kwa ban syai ning pila ban amba balai ba tang kharap si khalai si padi tulap kini ki employees kla emi ma teng kwa khna ba ki pai ba babon ma ki sedar ngata ma ba yo teng kwa ban syai ning kolomba kane kamle ka bangi ya dang tik up ke issue ka menta kane ka bari de kisnam mar kidi ban so ba kat kum ki wage code ka bangla kren ma section 17 ro ka bang ba kumno ro yakini ki jingseo na marngi hap ka factory ma kidai ban seo hapo jangan nyosi ma jong banai te hande ngi pat yang ka management to seo yangi aswa jong ka shipotrik marngi tep ba nakaliang ka jong revenue ka bangi yo ka biang ka baken seo yo ka tulop ka jongi ma te hande ka basongsi kolong ba man gi por la poi ba ngila yo ki tulop ki jongi adu siki akusan akun reo kidam gi por be fi ka bangi haban mi kumne kolong ba katam banai ru ma sakot adu arbanai ngim yo te ngim kwa bangan poi kum katak situation namar ba kini hangne haginong trei gi jongi manta ma gi banna MeECL almost manta 40% ka workforce hidai gi bapri contractual ma ki baran chi site gi jongki ki meter reader ki baran napok substations ki dan napok office gi jongki but engineer barit ma te 100 ka expectation pat jong management kolong ba in perform pat ya duty ka jongki por la de ka por te haba fi ong bum ta bade ban biang ki report jongki bade le ka billing schedule ko jongki kan biang ki paj ba ki ban thot ya kalan ki jongki bade ba attend ki complaints ki jongki paj ba bum ta ter te increment ba ka management ro kade ban plaj ya ka tulap hantam hi ka jing se kolong kasan hajar kan hajar hi kini ki por bum ta kolong ka be ba kalau ye keren mangir ka ta ba namar ba kini kila de lepa ki family ki jongi la ai ka service ki jongki gidan pila ban tip angne ba ban tip fi gidan ba haru arhus nem ro fi tekane ka de ke ba smosi ba kiyam kiwan kiut dong ke trayeng kila ongi ban wat yeng no bat gidan pat ki regular employees ro di bapli ki bashimi ki loans ki jongki na pa bank ka bank manu banai ko ot first week la film sale ko ot ya ki ka mai ki default payment ki jongki ka ba poi ki hajar ba poi ki hajar te kani si syak ta tingi su tho ibang lang continue kumne kamlong ngadeng snap kumne kamlong ngimban se hoi gidan kini na kini kini sti bang adu no manchua ngi khanda implement ya ka decisions ka jongi ka rai ki jongi ka resolution ki bang asim namar yang to ngi ailat ya ka management yang to kan bet namar hadian bang kan do yo CMD mementa mensyal long ba okay I will reduce it ma nakata ka aku asmi syaka sipotrik manu banai ni pediang ni kata hadeng i pat kamlong kum kita kijing keluar kai kapelong ngi bangin mi menta kai yang aku abani thuro fi hang ni kolong ba habang ipan ni gono dai kum ki break da tip ma ki trei hang ni ki bangi tip ya A to Z ki jinglong ko jong ni organization ni tip ru ki ka jingyo ko jong kama habang ipan kam gi ban thu ba ngi de ban yo ne kum na mata ni mei pa ma kalau kum jo hi dari kon ki pan intip ki long ki me ki pa ki jong ki ka jingyo ko jong ki dai kidan ki me ki pa ki bla ban ai kon ki jong ki ada ki barem dor gini kita berkhat ada kidan pak ki me ki pa ki batrei ma ya hadir ka jing trei ka jong ki kami jong ki barit ro takda ki kon kimpan ya ka ba beyond ki me ki pa ki la ban ai ne ngir ko mo ka tekane ka de ka tadang ni song ba ka syuki jong CMD hapoka
Yun dai bangi kena ini no. They belong to maturity. Fiso tu apa dia belong to maturity. Chief Secretary, Additional Chief Secretary level fiso em ikuai kata ke. Bakin semua tu kenang ba indan kasir of government ke. Fiso la keren ni kono. Kidi ben semua tu importance ke jungkan di department ke. Pi kata. Toh halor kata ka load shedding an ongai fi. Ba fitip ba kani kan sawan deh. Mantap ka. Pi amat ko load shedding shua jung election. Load shedding ya kemen em. Ha? Nyobenai pramnai shua election dan load shedding em. Ada ngi la tip ba. April will be the worst month, May will be the worst month. Minimum load shedding 8 to 10 hours. Namar ba kumki engineering la anticipate ya kani. Ani thu ifi. But ki beher ki tip ya kata. Ha, namar taka daw ngi song ba ka load shedding bar ko ka perthai gile. Le hakor kom go badai. Pile cepo ki states pile mantama sikui ba pile apa Assam pile sikui ki states ma jangan ni kari ka jongi. Man kasi ar kanta lai kanta load shedding kadan. Pisto te hangne hangi ro ngi ong tak. Let us plan for the whole year. Pisto tu em manta kum manta ngi hapo shilong ma gidan gidan divisions ki ba fair ngan ai fi example. Kana mangin so tu upai ba untip. Mar ngi shekar nya kata te malu se kana upai ba untip. Manta hapo shilong manta shubu ngashim ki example jong upper shilong area. Mak upper shilong area. Manta ngas ngob ngais kamba ki consumer jong upper shilong area. Ma lada manta ka nong ba kanun ko siding menmiet ar kanta. Shubu na do ar baje do saw baje man gasngi badru mansngi ngin yo ar kanta ko siding kala banlong na do khadoi baje hado shi baje license tio ngamong bro tio license tio kemun itu kilong ye lala ban plan yak jinan kam gi bar khaj te bat kala long habitual bat makir kila sung thu kata bat kini abis kwan oh kan kini period ide ba load shedding nai hare hang ni hangi kamlong gumta ke April ni pat yo ma te handai kene kala long kala ajia la de gisna mentak la ya bang siyo aski arpunyo ar patrik fisoto de ngim kwa ban long gumta ke ni kwa ba salary ka jongi habakut banai ngi binyo shwa ka shipotrik jong banai ba wan ke mar balai ku mong fi mene babun ya kidon lagi loans ki jongki ba capsule ki bank ki ot be ya ki first week ki jongki kani ka kata kan no so sisen ba kata kan ni kolong piso tu em kolong yang long sem to kata te kadon ka jing ya kan at ki yang ki sem nata kuat ka kam ngani so fi menta kasngi ma UCMD u khot yang ka review meeting ni so tu na de kata kum ki officer sabi khot ka review meeting ka performance ka jongi ni dai hade nganga mo bodang menta kasngi ba I'm not mentally prepared bang ni discuss kata menta ha namar ba kay ka first ka bang la put in ha habaka pinpe ya billing efficiency pinpe ya collection pinpe gini kita ngidang ile ban improve gini ke berkhaj ada padang kita ke kimla ban ai ka salary ti ban review ya kata ngam sodon mon ngaban sing habang kata ngam dom mon bang attend ro ya meeting fiso tu em mangilagi manda ka long ba nangne shakmat di dadang imyo hi ma kan long standing order dadang imyo ai ka salary ka jongi shwa ka shipotrik jong bunai kemet hakasmi ka bakhatwei la lega diga sisi jan cuti dan Sunday kemudian next day working days kemudian ngibor khaji employees bagi district kemudian cabar khaji office ini mi halal lagi office ki jongki hangni pada headquarter pat mi ini assemble hangni nangne syahmat dan kam fisu am kenapa kemudian cepo field ki officers ki line staff ila banle ya kan ka maintenance work ru fisu am kum kita kim jia kan ngilong long balai bakum gini kimuan ngilong so nah dalam ngilong bro sistem kamle kata so kamle kata ngapai pir pin accept ya kata nanti mesti ke bangi ikran ni ba yo ha ada kamde belum kumne massive de kita ki prakan tak spogun tak generation de em long kidan ki state bangdan generation hari ki manage de it's all about managing kan ni long connected national grid teman ta piso to em ha it's all about managing kan kata kamde bisa kan jumlah ban thiet kan piso em kadika pisah kan mentala thiet mentan dei mar nganong ngai fi menta pe support mainland india menta balai nganong ngai fi porsit menta ka demand apa ka jur kai fit kam ki peak hours menta ka shit ba bor ka ki penentan ki AC ki jongki fiso so te menta ka rit jong ka power menta ka long high makai lang gimla ban afford ban thiet ya ka to ka dor ka ba sibuk ka bare lai tengka lai pia sau tengka kan poi fi pha tengka kan tengka gimla ban thiet tang stio ban thiet ka stit ka collapse nan pisah syu ko manghipe ye kene menta te constitution de ilong grem tangin ngin duai yu blai ma piro yu duai ngir ngi duai manga si ki yeng sem ni pa ai ka slap mo blai ngi sem blai dang e je kari ga jongi di bari ko jongi pat ngi karmen ba ngin yo yu slap kan bet ken nalor bagi yo slap sekata ka managing ma bagi manage pat ya kata ka power ka jongi ken ya ke ka belong palat ma marngi tip ya ka jing yo kumno ka revenue collection kalong ipa ni ka badi ka hok ka jongi ka badi kata ka
salary ke jongi mah kaba kum mangila trei ila put in ya kata service ke jongi bodo fini I menta ndai banga chu ko bangne na bakran gono bakran sorong no pinpej gi nong trei gi jongi gi bapli under constraint ke bapun bak constraint tam ke ba feel ke badan nai way line man haban pej arpo lai putli gi village haban ya daka skutar ka jongu ke bayu pinyang mio hari jingyo kan no kharsan hajar hapedeng jong kita ki jinge penbiang ak service ke jongki kidan ki basyong apok ki substations ki jongki ki power stations ki jongki ki ba penbiang ki kalat ba fi menta ne pitip ki jingyo ki jongki kano hadem kila pule bah ka jongki kila adep ki BE ki jongki kila adep ki diploma ki jongki kila adep napa ki ITI ki jongki ba kumju kila yo ki training ki ba fair itulop kano kanyo hajar khasan hajar khar hajar ani kadai ke basongsi ba piso to em teng apa ki keren ni kan ne kadang ke exploitation kadang ke exploitation ru kabang athai haban sim kya kanya kini sini bagi por ki bano ya ki banang ya ni smat namar ba kadai banan gono ke balong minimum ke ban siu hakaba ngila bandron ya family ka jongi aku abram pentip fi hang ni mak kana mangini syai ma kane ka studies ke bagi le ma internationally ke bagi expert ki le ma kan no dan kam minimum bandron ya family ma income minimum kata kalong kakme pa bat ki khon armut kata sangut mah sangut isim ya kata minimum nih lale ya study ya kan ni la ka dei ka jingbym go jungki ya ka yeng ke sem ka junut government kasni la ka dei ka po ka transportation la ka dei hakan ne ka school ki junut ki jungki la ka dei ka medical expenses kidan kini bar khoj dia bangi sim ya kita bar khoj nih ani thu fi yang nih minimum hakan ne ka juk ka bementa na PE kan inflation mah nih kam duna ya ka life usan sapo aja habangin pej mah kuma keren menne habangin pej ya revenue collection mah hakini kin rew bana ni thu ngai fi bat kan ni jong ni april ro fi ka collection ka jongi ka long bej ba kadan ka banai ka bangi yo prapu ar crore kan ka banai ka bangi yo prapu kandai crore kan ka banai ka bangi yo shispa 10 crore fi so ka average ka bangi yo collection ka jongi hakini kin rew bana ka long kita prapu crore plus hadu shispa 10 crore fi te ka dikata ka bukan longo ingi ka long ba balai ba kimla ban siew ya kan ka salary ka jongi kan pitip ba pidi ban siew kan ka salary ma manu banai nai ngim ong ai attach atrik nai ngim ha pa ka sipo nai ade balai ba kimle ba de kata kan kata ka de ke bukan seyong ngi fi subo lada ba ngim kwa handrai la ka pai ka situation ngom ta ngim ban se ngim kwa nen ma ba pani that pai ba man ta ngim kwa su ngi larang ba ngim kwa su fi sem ngi kwa ban ba man ka por ngi ai ka ti ka mon ai ka ti ka diang ngai ada ngam tiap balai ba kilong adaman ngai long fi su em ngam tiap balai kilong adaman man ta long kan ka pen sosi ngi ka teng ka pen sosi ni kata kan fi ka wei ka long ngim tiap mai kata ma hari hot to ka don kata ka kenika boden ka jongi ma ka bangi haben siwe kini loans ma dari file ekran ni management kin om igum tama kenika ngi haben service kita ki loans ki jongi ki bangi la shim nagi different financial institutions kidon ki bond ki bangi ki lapot ka bangi ban siwe ki kalau mandatory bangi ban siwe te kumjor ko mangi ongan aba service ki we ru te kanir ko jongi fi service ka tulop ko jongi ru shwa ka shfotrik halar kiwe kedan ka cut of date ka ba fin service nai ku mentaki on po nep ku balada film seo kata-kata ngin ot nai NTPC kiwe ma te ka jongir ka tulap ka jongir kalau ngumtakan ala film seo yang iswa ka shfo trik kemara harwi trik yang haban mi madan kan ki areas ma kidan ki areas ki bangi duna kidan ki areas mi kan man improve ka shilong ade ki area ka ba performance ka jongga ka biang te fin pe ka ribohoiru ka mak ki biang ngidan ga scope ka bangin improve kidan gi jaka ki bangin kam si saban ban tre hitom kam si pagaru hills ma kam si pagaru hills kidan kam bangin tre hitom ma bangin improve ya ka revenue ko jongi ken par kum jur ki area ki west coast hills jente hills kan ki area ka bangin kam bangin improve ken to ga sang ne mo hero menta long kala di ka por ba kum ki journalist ne ki reporters ne kawai ma ya kan galot sidingan ngai ki ma ngimtip haba PI ki industries ne manta fitiet ko to power ne la ka to power wa fitiet industries ne kadai pide saki within that amount ka fitiet ne fitiet sibun PI ki garet ka baret piso to em la kalong ngumta ka what business ne hari langi ang pati domestic consumers pa ne kata kadai ke baladon hapo constitution of India rumah ka ba kani kadai ka service ma ka bangi di ban ai supaya ba tela dangi tiet kamrem ni ai kam duna kam ne le piso to em namar kini gilang essential service nai hari ke business part ke befile wat ya ka CLT commercial ki dukan
Patu kalau orang business ke bafiliat nai kamut la de fi ay ki kamut pili ben kenya ki ya ko tarif kat kum ka bafitiet kan pi ngam ong ay bafinyo nong sibun hari alis ka bafinyo minimum ita isan na ya ne siponia na ka ay ka bafitiet pili ben atam kan hari kum kata calculation ngat ka bahaba fi pin kali ki bor ki bahalor la ile ni em kum takai kum kolong mandangan si so fi siki industries ki ay ka lat menmiet mah menmiet ki ay pagi siki industries dengan tip ya kata ka dor kan no ki tiet ya kata ka power menmiet ka baki ay pagi industries but kan no pat ki bil yaki kan no pat ki bil yaki mah kata ka de ke ba pili ben sha gen but kum joro lai doi signi commercial ru badai manta namar bagi don kami to ka power kiri bandan be abangi ka power purchase kolong nyutun ka hatu banang iri ben kuat be ki ta nyutun ka sanayane nyutun ka shponiane pisam hara yo DLT consumer pa bari domestic pat dengan semua ka de benong be kum ka tarif ke